Yang ini Dr. Batskem Merbo. Kebabila ban khot baik iba Batskem Merbo. But kesnong tera ke jonga. Kadai nang the na mauring keneng. Kabaran halinti benek sejuai. Lakha la penhe pensan yang hakat kesnong. But hakat jinglek puli ke jonga. Ngalayo benek puli hang te hasosolong. Ningkong ngalayo ban puli. Haga school kabaki khot kerteng. Kejaya Presbyterian School. But hadin kata ngalayo ban puli Hagoban Boys High Secondary School kabang ngalayo ban puli lang bari ba bright ru hagata ka joko school. Padahadin kata ngalayo ban pindap ya kecing puli ke jonga. Nang te na St. Edmunds College. Bar ngalayo ru ban pindap ya ka MA bar ka PhD ke jonga. Nang te na ka school ba Northeastern Hill University. Hababi perkhat ya kata kecing puli ke jonga. Kaba ngapuli hang te hasorsulong. Pila manong ba ngami na kalong ying kababit kababiang handre kamlong punta. Ngami na kalong ying kabaduk kalong ying kaba imay ipay jongi. Kidai tanggi nong rep kibasa hanong pendong. Ngalit school hang te hasorsulong. Ngalit haki school kabang ngalabanong kabang UA kabang hapan siu tang arting ka shibanay pat hakasis nam siu tang arhusaw tingkai. But ni puliro ka school kabang iyo yakikot daga bang isiw tang sitingka but ni yo pat deban puli ya ta ka school kabang iyong kabang ihapan pinpai hadin anda ngiladep ya ka jing puli jongi hakasis nam kata kani kom puli ka jongi but ngalayo ban hikai hadin ka jing puli ka jonga hang the Harimbai Presbyterian Higher Secondary School, kabaran ha East China Hills District. But katu kani banay ang liyo banikay yang tu ngalayo pa kala. Ya kaban hikay yang tay ha Synod College kumbakhan du snem tamay ay nadu snem arajar nyaw hadu snem arajar arpulay. Hadin kata daga jingkar ku ka jingprelat ka jong blay ngalayo ban hikay hang te Northeastern Hill University hadu minta. But ngakwa banya thu ipi. Ya ka jing ya lenti ke jongam haga politics. Ngangam dei ubri don minta bat kanu kunu ka seng san perthai. But kani ngakwa banong. Ba ngan ngampat judan. But kanu kunu ka seng san perthai. Light not like a voice of the People Party. But light not like a voice of the People Party. Nang ni syakmat ru. Ngan namdan hi bar kanu ka seng san perthai. Namar ka seng san perthai. Kabaya ha bar kanong rim ka jongan. Day tanga voice of the People Party. Habang mi syakmat. Ya ka bandon benta bar ka politics. Ya ka bandon benta man seng. Ya ka voice of the People Party. Ki paralok jongan. Kilengo bakumno ubat skemmer bo un mi ya kaban don mentam haga politics namar kitep baka nongrem jonga kalong ka baskem baka nongrem ka jonga kalong bangam ya pen ya kata ka nongrem ka babha ka banga kren mangam jitanat igibriu kiba ai pisa ngam jitanat igibriu kiba pendan kam daga lenti ka bomdei haga por election Tigila lengo kumno bangangan laban Islam ha ka politics Henry nganong ipi kata kanong rim ke jonga kaya ringkat bat kanong rim jonga voice of the People Party kam ya bakla kam ya tungko Henry kaya ringkat kata ka penlong yang ya ka bangandon benta bat ka voice of the People Party hado ka ni kalembat bat ngangit scam Manang ni syakmat ru ngenang yo penyatrai baga voice of the People Party. Hausnam arajar arpuai. Ngadon kata ka jingling kamen sim ke jonga. Habang apet ya ka jinglong jingman jongan ni ka jela ka jongi. Ho ya ka badon ka jingkala sarkar hausnam arajar khat pra.
Habalai mi bujiri daw way pat chief minister ngalat ngaudan ka jingkermen kindiat wala dangam not bandon kata ka jingkermen sibon henry ngas ngau bangadon ka jingkermen kindiat henry da kamadian jong snam arajar khat pra hausnam arajar khat khandai hausnam arajar arpho arajar arphuai hadin benglio i bani pule ki kot khubor bakumno ki badon haga bor haga ta por ki pendan kami haga bor naga benta ka jingmentoi simet ka jongki niyo i bakumno la tho kot khubor bagi don kita ki jingle jubor haga kam khai ya kidawyong batang gitu ki badon haga bor ki la ban pendan kam bakla bakumno ki badon haga bor king bamsap ki bampong hagi skim ki ba pher ki ba pentre kam hagani ga jala ka jongi habang i ba wat ka high court kami sekmat ya ka ban kentho persya ya ka jingle don bor to ka sarkar ka to ka pin ling ai ka men sim ka jonga hagata ka por kadang kli se ei ba arden idon se ei ba arden idon nabar ka ri ba ka jai ben riu ka don kam i kata ka dei ka jing perkhat jonga haga men sim ka jonga simet henai hakum kata ka por ngangeng ba ka dei ka jing peniat ka jong ublei haga wei ka si ngayo ya ka phone call nai ba arden hoi ka mga chai je thu ipi ki pai ba nga bari ba arden ngim da don than ka jing dei ka ba jan hado kata ka bang laban ong bani dei prolog ngingu se kendo kum tu hakikam ki khep ki bang ye kendo hagi program om dei bang dei prolog henry ha kata ka si phone ya but ngam don hiru yo phone number jungi barhabai phone yong mga kuang bani kendo yang naga benta banyak keren ya ke jinglong jingman jong ke jela ke jongi tinggal ong i ngan wan banyak kendo ya pi om ba pin wan banyak kendo yang nomor pp dei uri orang ba ngadai tang ukna samla dia ha si bliakut let saying jong i ya ka bangin ni keren ondang ile keren kuma siken tatam mi hilo ong ba nidon kamban ka kenhun ya ka bangin ni train na ka bentam ka jaj ben rew ka jongi ngale kli hang ta mano badan iba adan ilayat ho yaki bak dan benta hakata kenhun but wei na gini orang ba ubai iba adan ilayat ho kadai ka kerteng jong isariki ka jingdon jong isariki kala ya kata ka bensim ka jing snaus kem hanga ya ka bangan dan benta bat kani ka kenhun na lor ba ngala kwa ya ka ban krisyan ya iba adan namar ka jing ya lenti ke jong i ka bangala pekhai la bon snem nadu ke snem araja sipho sheneng ya ka bailas dang ya ka clean politics but haga tu por ngai badai tang ka lenti ka ba iba adan i hikai kata ka clean politics ka ba ilait na ka wai ka jaka ka ba iba bright ru leidon benta ya ka ban penso tho i ki pai ba ngas ngau ba ka dei tang ka ni ka lenti ya kaban kelepat ya ka jat bendui ku jongi ya kaban kelepat ya kata ke burom ki ijot jong ke jela ka jongi but ngasngau mangan dei ben mi sakmat ya kaban ya ka jingkersan ya iba aden ya isariki baki weki khot ki badon ha kata ka por barhabang apai ya isariki ru ka wei na ki video ka bangadang yo i ka ken mau ya gani ka baikren but ka video ngadang yo i dang don bapha yang mentan ka pada syong hangni bai ong banga isanai ngas ngausanai ba aden bai mi marwai bai perta ben penha ya ka jat ben riu but iru imi sakmat ban yasnok tilang ba iba aden ngapat ngami sakmat ya ka ban yasnok ti but iba aden but isariki kibalong kinong yalam choka voice of the people party ngam sem mi sakmat ya kaban yele election iba bra itibhay kata ngam sem mi sakmat ya kaban long mdc ngam sem mi sakmat ban long kum umle lane kum ump henenge mi sakmat tang ban ya ka jingkersan ya kinong yalam choka voice of the people party haga jingele ke jongki ya kaban wanra
ya kata ka sensar ka khadar ka bakut ban wanra ya kata ka emlang ka salang ka tebreu teblei ban wanra sai sin pat ya kata ka hok ka sot ha ka kom sensar ka khadar ya ka bangila dono nakani ka jala ka jongi ngam sempoi perkhat ba kata ka jingmi ka jonga ya ka ban kersan ya kini ginong yalam ka long penban yang ya ka bangan hap ban yele ya ka ni election daga jingsim no jong blei ya isarki shiteng por ngami ya ka ban kersan isarki henry mentanga hap ban mi ya ka ban simti ya ka kam ka ba I ha ban ino sadin namar ublei ula simti no ya I saladihi but haba ka voice of the people party ka bhai khmat sanga ya ka ban ya le ya ka ni election nga sim ya ka da ka jingket kli nakabenta ka thong jo ka voice of the people party nakabenta ka river ka jai ben re go jongi nakabenta ka imlang ka salang ka jongi kata ka dei ka banga sim ya ka ni ka rai ya ka bangan mi sakmat hoi ka jingtmu go jonga ka long ba nga nom don benta slam maka politics nga nom yele ik election hende ka jing penya ka jong blei kalong da kumwei ngat muwen poi shawei ublei penya ye jing im jonga shawei berkai ke mga kwa manong kalong ba kombo ublei lo penya ye jing im jonga hakini ki por balale no ngait skembo ublei penya ye jing im jonga nang ne sakmat maru ublei ubu yang hakacaka ka bangam poi perkhat ngait skem lu ba ublei undon rengkat ye jing ya lenti jongi kum voice nang ni but kum candidate kum kertong hakani ka bai election ka pamenta nganganom kular ya ka beneng berga khindau ngangam wan sepi banong adai bre bastatam ngangam wan sepi banong mga dai bre ba khlantam nganganom wan sepi banong mga dai bre ba biang tam na baro nganam ong ya kata henry tangka wai ka bang akwa banong kalong ba ngan ay ka jing sekri ka babhatam nakabenta ka imlang ka salang nakabenta upai ba jong ka Shillong parliamentary constituency ngan ay kata ka accountability kata ka jingken sebi upai ba namar phi day utrai jong ka kam kombai sariki ikren phi long kikenrat ngilong tang kum kisakri ka ega kamram ka jongi galong ba ngin pendap ya ka ega ba phi kum ki kenrat phi khminenti ba phi bu ya ka thong yangi ya ka ba ngin pendap kata ka de ka nongrim ka bangangawan sa phi kum kartong jong voice of the people party ngawan ya ka ban pendap ya kata ka jing angnur ka jong phi ngan persangkat bala la ka jong kabor banle ya kata bat nolor kata nga keren ni kani ngan kejing ken ke bangi hapan ai kalong ba I hapan ai ya kejing ken ke ba korotam ke dei shauglei nawar ba ngidang la ban yang lambak la yu pai ba ngidang la ban pentame yu pai ba henry yau blei ubabu yang i hakajaka kabau kwa yang iban bu ngenom la ban pentame kata ka dei ka jingkit klik kabangi hap banai kum kita kibriu kibakit na kabanta ka kamchong pai ba bak blatit yau blai berkai ka bangakwa manong ipi pai ba na kaliang jonga wajit yang kum uta ubriu simet ngangam wan seni ban ong bangadai kurtong simet Bafin pet yang kum utau doktor batskem uba biang kum ubriu na dong sadong hau ngamdei gumta ngawan sani sapi ya kaban penurlong ya kaban turai sitom na kaban ta ka jing tmu jong ka voice of the people party ka party kabadon kanongrim haka ka party kabadon yang jing tmu ka babha na kaban ta ka imlang ka salang nakabenta upai ba jong ke Shillong parliamentary constituency
Kathong jong a voice of the people party ka long ba. Ngin pen bapat, ngin pen empat, but ngin pen kaladur. Ya kan ka jela ka bait ka jongi. Balay ni ong ya kata. Ni ong ya kata deina marba. Ka jela ka jongi. Kat kani ka spa ka pho ka ba ka don. Dapin pe ki marpo kendo. Dapin pe ki jing sbo chong ka chaka. Dapin pe ki jing internet chong ka mariang. Henry kai ka baja ka long ba. Nakadau chong ka jing bom yat bet ka senchar ka khadar. Ki pai ba ki bapli ki haban mat ya ka jing duk jing kerdu ha ka jela ka jongi. Iba prai long. Ba ka jela ka jongi ka jela ka baduk tam. Na lor ba ka duk tam. Pigi pai ba pi haban kit pa de. Ya ka jingkit ka ba khiatam. Hang ni hanot is ka jongi hebangi kompe ka jingkit jongi pai ba. Hang ni bar ki wei ki jela ka jingkit jong pai ba ka kham khia hang ni. Ka ei ka bang kwa man ai nuksa ka long ba. Pin pe ya ki wei ki jela. Ki school ki bon ki school sarkar. Ki college ki college sarkar. Ka ba ka jing se ka kham tat shibon sha. Banyak ki school bagi college hang ni berkat mapi wat ka Ribhoi district borok away tanggaway ka government school kamdon kanong po ka balay ka headquarter chong ka Ribhoi district ka government college kamdon hang tay ha Shillong kat katay ka Sorba ka way ka government college lu kamdon ki pai ba ki khon ki jong phi ki khon ki jong i ki haban puli ha ki school but ki college private but ha ye pe ye ka jing seo ka ba ki khena ang ni ki haban seo but ki way par ki jala ke ba ki haban seo se ki way ki jala ha ki snam ki seo ye ka by college tang sao san hajar tingka chi snam ka ba hang ni ki seo ta ki pho hajar ta ki ar pho lai pho hajar chi snam kat no ka long ka jing kya ye phi ki kme ki ba iba bright ila de batai mene sepang ka koi ke kya ngaram ban shu ya ka ju tip ki pai ba hang ni ki oma ya ka jing e ka jala jongi ka jala ka baduk tam but minta pili iba men shwa ki wei par ki jai ben riu ki pejengi kum ka jai ben riu ka bala roy ka jai ben riu ka ba khampa ha ka puli ka puthi ka jai ben riu ka ba khampro ki wei par ki jai ben riu ki shapting ya ka jai ben riu ko jongi Henry minta phanlap baga jella ka jongi haga liang ka jingnang jing start kala poi satra du men swangi sat kren ben ki wei pat ki jella ki balong kum ka bihar Henry minta ngi kham hapo banya kum kine ki jella kalong ka basang sot ya ka jella ka jongi habangi pe balai ka le long kum ni dei namal balami kita kinong mikpat ki jongi ki ba sim ka bu yau pai ba ki ba thi jong pai ba ki ba pen long ko mo iba bright ilong ba pen long yau pai ba kum ki ta ki mar ki mata ki ban ye thi sanspa siajar tingka nagaliang jo vote the people party yang mengin kelepat ya ka burom jong ka jala ka jongi ngin kelepat ika burom joka jat penri ko jongi ya ka bangin troi sitom ya ka bangin wanra kata ka imlang ka salang ngin wanra ika yo ka kot ka babha na ka bantau jong phi pai ba ya ka ba ublei ula kerku ya ka ni ka jala ka jongi but ban pen ba man pen bha ya kata ni don kam man pen bha ya ka skam senchara politics ka bangi kwa banong hoi ki wei ki yong baga politics ketika kam ka baca clear keyboard ka tin pharang banong politics is a dirty game kiban lech ka politics dei tangi breu ki baca clear lane wei ba play dan ka politics pen long ki breu ki baca clear henry nga note ban ong ye pi pai ba play i yang jinglong jong isari ki Kuha, ladau ya jaga lenti ke bawah, ka haka jaga bakan long ke baca klia, ka politics ka long penban, taka lat ke kabu ke bawah hatam,
ya kaban pinbha ya ka imlang ka salang ya kaban long manuk sa kababha na kabanta karibat ka jat bin riu but ngan ong ngan not ban ong ya ta ba ha engin shemshu ya kum ubriu uba isariki la im ka jing im but ngan not ban ong ru bagi nong ila maka voice of the people party kumbai ba pride ila kren ba wat ka siting karu kamja nakapisa chong pai ba kani gadai kanong rim chong voice of the people party ya ka bangin penlong ya ka politics om gata ka kam ka ba jakliya hendringin penlong ya ka politics ka kam ka ba kintang ka kam ka ba ya hap ba ya dei dur bat ka jing thu ka jong ublehi kata ka di ka thong chong voice of the people party ka voice of the people party ka kwa ban pinmi ya kinong yalam ki ba don haki ya ka nong rim bat da ka jinglong renti na ka discipline na kata kata ka voice of the people party isa hikai ki nong vote bat ni hikai ru ban ya lamru ya ka party bakan ya kata ka lenti ba ken long ki hot ki ba long discipline ki ba long ka nuksa ka ba ha ka imlang ka salang kata ka di kathong chong ka voice of the people party ki hot chong ka voice of the people party ha ba ki rong sa ka party ki nong yalam chong ka voice of the people party ha ba ki yalam ya ka voice of the people party ki don ya ka ni ka jingthmu ba kata ka jingthmu ko long ba ngin nam thok ngin nam lam ler sau pai ba ngin nam le ya kono ka kam ka ban pen thame yo pai ba ngin nam le ya kono ka kam tangana ka ben ta ka jing men toy politics hendingin le da ka jing thmu ka ba pha nadu ka donu ka jongi ngim kwa ban le tang man shuyo ya ka bor hending ya kwa ban wanra ya kata karukom long nong yalam ka ba a ya ka jingit kli ya ba a ka jing sekri shafi pai ba kinong yalam jo ka voice of the people party ki mi shakhmat ya ka ban long kinong yalam om ban pinhe ya ka business iba bright imdei supplier iba adan imdei contractor iba hibing imdei businessman ki train na kabanta ka jingmentoy chong pai ba ha ka jalla ba ha constituency ka ba ki don habang irong siya ka party habang irong siya ka politics habang irong ya ka ban ay ta ka ching sekrisyo pai ba ka voice of the people party ka thong jungi galong bangin sekri bat ngin bo ya kata ka thong na kamantao pai ba na kamanta ka jingmentoy chong pai ba kata ka dei ka nong rim chong ka voice of the people party ka voice of the people party nginget halo kata ka nong rim habang yele ya ka politics ngi dei ben scam kata ka nong rim ka jongi but habang scam ka nong rim ni tip se ei bangin poi but kumno banyalam ya upai ba but haka voice of the people party ingat ya kata ka nong rim jong ka ching klan jong ka party baga party ka dei ben long ka ta ka kunhon ka ba klan ka bagi pai ba kin page ka party om bagin page sha ureu simet kata ka dei ka bangi nakaliang jong ka voice of the people party ni kren sa pi pai ba sania ha ka party ni ong bag baro artli gidei kibadon kam u kandidir ulang badon kam ho ka party ru kolong ke badon kam hoi baro si kata karu kom je no mi khmat akan ka jela ka jongi nila chu ya kren ya kata nimlele ka party kalong tang uniform hendei ke badon kam kadai ya ubriu par hakum kata karu kom je no mi khmat penlam baladon ki pai ba aladon ki no mi khmat ki basgo bo pai ba u klem jit ya ka party ke jongki hendai ki jit yakihi kisgo bagi job election dei nakada ko jinglong simet ki jongki nadada ki ginthi na ko ka party sya ka pat ka party bat kim salia ya kata na mar kisgo bo pai ba u klem jit ya ka nongrim u pai ba u klem jit ya kata ka party ke jongki hendai pai ba u jit ya ka jinglong simet ka jongki nadada kim salia ya gaban ben ban kan tho ya ka ka party men ta kasi
Hendai lasai ban rongpat hagawai hagata ka jok ka parti ka bagila dep ban kentho ya ka bagila dep ban ben ban kho kim saliana marba kisngau bo pai ba udai pai ba ubabi udai pai ba ubon sngau tho bot pai ba ubala ban yalam bakala kata ka di kanong rem ka jongki hendai na kaliang jok voice of the people party ngida thrang ban ngida kwa bagi nong yalam kinde ki belong ki break ba discipline ki break ki banom thok yo pai ba banom kren mentara kumway lasai kumway pat hendai ki ba kren ya ka ba ki thmu ba ki thmuru ya ka ba ki kren om bakin siu kren kumbo ong remanu an siu kren lachen ha kata kam dei ka nong rim choga voice of the people party na da pai ba habibi je ya ka voice of the people party PJ ya ka nong rim chong ka party happy PJ ki candidate na ka voice of the people party PJ ru ya ka nong rim chong ka party but nakata phunyo I ba ki nong elam chong ka voice of the people party ngada sngongo ngada sngo burom yeki namar ka jinglong discipline ke jong ki perkhat ma phi hang tai has ha desa council kam don gano ka jingte yeki ya ka ba kin thi na ka we ka seng sa ka we ka seng Henry namar ba phigi pai ba phir jit ya party kine ki MDC ke jong iru kilong kibalong ka kibalong ka jinglong discipline naki wala da kamdon ka jingte yaki kamdon ka jing khom yaki bakin thi seng Henry kine ha voice of the people party kine ha ta nongren ba pai ba u de panjit ngangai scam ba menakanira MDC election PJ jadi candidate day namar bagi yang ka voice of the people party but kia airu ya kata ka jing sekri sepi ba kata ka jinglong de sepege jongki habo menta bagi ne ha voice of the people party but snow ba kim sem la thok ya phi kata ka dei kyong rem jong ka jing jit no mikmat jong kinong karshan jong ka voice of the people party ho yang te assembly tadang kaan kabanom siya ban ken tips seng henday ge ay kabajya kalong ba habangi inong yalam kisngaw bagi pai ba gi jit iki halol ge jinglong simet ke jongki kim salia wat ban ken ban nom burom ya kam kata kaan ru ki gen thi na gaw ge seng siya gaw pat ka seng pai ba kay ge ba kwa ban ong yepi kalong ba ka voice of the people party kan penti kena kan crazy tom ya ka bagin yo ya kinong yalam ki balong kan nuksa haga jing imu jongki haga imlang ka salang namar kinong yalam kim dei tang ki political leader ki deiru ki social leader lani kita kinong yalam haga imlang ka salang ki bagi pai ba kan yi ba dei sisa kinong yalam om bagi pai ba kin burom tang akhmat ya kinong yalam sadin kin keno kin ben da ko ipat Yesusi cibone ban yo ya kom kita kinong yalam tena kalian joka voice of the people party ni da pensionong rem halor ka jingdon kam jong ka party ya ba fijit ya kinong mikmat da voice of the people party jit halor kanong rem jong ka party but nakaliang joka party ke jong iru nin penti kena bagin tracy tom ya ka pinyo ikinong yalam kibas kem ha kanong rem ka voice of the people party ni kwa ya kaban ay kita ka jing sekri se pai ba ka bomno siliang khmat ka jing sekri ka bang ibu yo pai ba salon sa haba pijit ya ngakum ukortong ya kaban lemi se Delhi komu MP kay ke bang akwa ban ya thu EP galong ba nga nganom day MP tangjong gitu ki babut ya ka voice of the people party ni nga nganday UMP jong baro ki badon haga Shillong parliamentary constituency nagaliang jong ka voice of the people party habingi wan sepi ngim kwa ban wan ban pharia ya ka jai ben riu halor kanong rim jong kabalang halor kanong rim jong kaniam
halor ka nong rim juga ketin him kwa ban pharia phi halor ka nong rim jonga dong jonga than hin reng ni kwa ban penteli ya ka judgment riu ka jongi unong mikmat naka voice of the people party uyang naka benta baro kibadon haga constituency lapidan naka no ka kanhon lapidai naka no ka than ngingi yang yaka ban peniatali yaka judgment riu ka jongi kata kadai kanong rim joka voice of the people party natara pai ba skills can manjit ya voice of the people party namar ka party jongi kadega party kombai ba bright la kren kalong ka party ka ba compare ban na ki weipat ki party habi pe ya ka jinglong jingman ka jalla ka jongi ngangai ba phiru pen kubur badai satang kalenti jong ka voice of the people party kabala banwanra yaga jingkala hagani ka jala ka jongi night light na kalenti jong ka voice of the people party onamdan dagawi pat kalenti haga jala ka jongi minta don dang artli kalenti ka ba phila banje dan artli ka jingchiet ka ba phila banshim ka wei galong kalenti ka ba hikai ka voice of the people party kalenti ka ba ka voice of the people party ka hikai galong ba pinyat halor kanongrim chong ka ching tip brew tip lay kanongrim chong ka kamay ka hok kanongrim chong ka hok ka sot kata ka day ka ba ka voice of the people party ka hikai ba ka fruit dak ru ba ka voice of the people party ka nyaw kor yo pai ba upai ba ubadi ki jing thao jong ublay ki ba don ya ka bor ban bishari ka ba bha ba ka basnew ngingets kem ba phi kong upai ba phi don ya kata ka bor ya ka banjit haga jing im ka jong phi ka wei pa ka lenti ka bangal i ka bangilamat ru kumno bakile kata ka lenti ka long ban ya da ka lenti ya ka ban job election lingba ke lenti ka bomdei ka lenti ka ba penlong ya ki briu kum ki mar ki matam ya ka ban thit ya ki hagapor election la penlong ya phi la penlong ya ki pai ba tangkom kita ki briu ya ka ban a ya ki ya ka bor sisen sansnem ban na ta kata ki wan cha ki snong ki thao ban thit ya ki vote ki jong pai ba ba ka ni ka jing thit ya ka vote jong pai ba kalong kum ba pen bam sap yau pai ba nganong ye phi ban thit ya ka vote jong pai ba ban pelut pisar ki klor ra por election kalong ke ei ka ba ngimla ban pe phang lada kam don ei chalendet balai nga ong ya ta phi pelut siklor ha ka ban yale ya ka MLA election lada u MLA unam pelut syo siting karu nakapla ka jong nganong ipi ha ka system udang la ban kamay tang arhusan lak ha ka sansnem ulaban kamay tang siklur tam tina egen pai ba unyo ban pelut ya kapisa arklur laiklur ya ka ban long kumu MLA balagi pelut dai na marbadon ai shalendet kai ke bang kwa ban kren ru haba don ke jing sam pisa ka por election kai ke bang dai ban kli ga long ban nang nu gan ni ka pisa kami bat balai kiai habi pe ke jala ka jongi kaspa ka phau ko pakar hai ka bakini ki company ki bana bar ki khmi sene ka jala ka jongi ya ka bakan yo ban kurup ki kaspa ka phau phirei i bagi company ki bana bar kumno ki wan ban sengi gine ki coke factory ki barong be an ya ka ni ka jala ka jongi phio i ba kumno gine company bana bar ki yo ki kam ki bahe angani ka jala ka jongi ka ba ka sarkar kam pechu ya ki trai muluk kumno ba i ba ka sarkar manakani ka kloi wat bande
ya ka kendo ke siap ban benda ya kendo ke siap lagi po snem segi company ki basaba nganong ipi kadon ke jingma ka bakra ba what ki company ki banabar ki businessman ki banabar ban yo kurup ya kaspa ka po jo ka jala ka jongi kim salya ban beiding ka ya ki bele election ban ai ka pisa happy ya ka por election henry ondaladap i ka election ka jala ka jongi kalaha hagakti ki jongki ka jingsim ya ka pisa ka por election kalong kumba benda ya ka ri ka jongi kalong kumba benda ya ka kendau ka siap kalong kumba benda ya ki khun ki ti ki jongi ka voice of the people party ka ngets kam ya ka neru habangi roy habangi wanra ka development ka jongi kam dei tan ka bentak kan ni ka pateng ka bamenta kan deiru na ka benta ka pateng ka bandangwan hadin ngim kwa bagini ki pateng ki ben hadin kindon ka ta ka jing skau dukha men sim genong mangi mat ki jing jencar dei namar bagini ki ba haskwa jongi ke la sim ya senjam ka ba bakla na ta ra habangi roy habi onra ta ka development ni kwa ru ban penlong ya kata ka development ka ba long sustainable daga katin pareng lani ka kita ka development ka ba penti kana bagi long din mandin ki jongiru kenyo ya ka jingmentoi kata ka dei ka nong rim cho voice of the people party but ka nong rim cho voice of the people party ka banga kwa ban kren hagani ka janmi ka long ba ngim kwa ban penlot pot ya ka pisa jong upai ba karno ko long ka pa isgaw diawan ong yepi ba habang ipay ka school ki jot rat hai ki khana school ki shong ki tnom ki bapay ki PHCC jongi kimbyang henry bakumno ka sarkar kapenut ka ya kapisa jong upay ba kay ganuksa ka bangalaman IAP inuksa ibarit kumno ba ka sarkar habadan ka sekretariat ya kaban penlong ya ka cabinet meeting henry kim hun man penlong ya ka cabinet meeting as sekretariat kidang le snapat sanan polok bat ki penlut daki lak bat ki pholak hangtu ya kaban penlong meeting tang daki kenta ala ka sarkar ka perkhat yu pai ba kato ka pisah ka cakaban penle no ai kan penon kam na ka banta ka jing mentoy jong pai ba karno pai ba uryo ya ka jingkerku nakatara pai ba apa pijit ya ka voice of the people party ngin penti kana baka pisa jong pai ba kan poi sya upai ba bana kalian ka jonga kum kortong akan ka MP election kum bai ba bright lakren ngan subantang khendiat habing election delhi ki bon ki issue ke bangi hap banyakran ki don ki issue ke balaslam kin don ki issue ke ban mi thamai kindon ki issue ki ban mi nang ni sakhmat ya ka baka emlang ka salang ka jongi ka jella ka jongi ka don kam ya ka bangin tray na ka benta kito ki issue kay ka ba ngak suka pan ken mayo hi ba khumnu ka por ba rung kam sipai ki khon samla ki jongi ha ni ka jella ki ma ki jing e hendai kumnu bai sari ki eje sengkon imi sakhmat ya ka ban yarap ya ki samla ki jongi ka voice of the people party komla kran iba bright kam dei taman sulit kran na parliament ka treiru sabar chong ka parliament kidon sibon ki issue ka bengi haban sim hoy kuma kran mene nganom laban ong ba ngangan sula be ben trei marway ka don ki kep ki bengi haban ya trilem bar ki wei par ki MP nang ni na north east ru kidon ki issue ki bakta lang kidon ki issue bakta ya ka ri India hibarok away bar kumba khta ya kari India barok away ka khta yang ihang ni ru kum tangi don kam banya trailam bat ki way ru na ta la ko strategy ka bangin penon kam ka long kat kum ki issue ka bangi hap banya ra ka kat kum ki issue ka bangi hap banya kendu hang tai hadali but ngan ban biang sa isi habing ilai sedalhi ni don kam ya ka jingi trailam chong ki babun kibalang ya ka bagin yo banra ya ta kimat kijura chong ka jai benriu ka jongi
Nga ngamong ba ditang mga ubatiplot. Nga namong ditang mga ubastatlot. Hindi ngidan kam. Yaga jingi trelam alang. Ngidan kam yaga jingi rapla alang. Ngidan kam yaga jingi snok tilang. Yaga bangin pinbha. Yaga ni kejala kejongi. Te kublai sibun. Kublai siya jarngu. Ublai beliau akan kerkulpi.